Wero Presiden kan Youth Youth Council HYC Riwar Mi Circle ubak lampang kong lam ya barok kinong senong kirang basnong ki hun seng balang ki asosiasyon baper bakin wan chakmat ban pensngau ya kejing akali kawan leng ban akasurok NH40 Shillong Dauki. Kani kejing wer kejing kalong bandawa ya ke company ka bapentre ya kasurok kata kade ke NHIDCL bahkan lek khampa. Ula ong rubaki wikwe di ki lokal kontraktor ki bala pentre ya kanu ka kam kalalong bait ka ba isngan namar kejing lek bha ka jongki. Penban ha ke NHIDCL ki don ki benta ki bakal lek turti bat ki bomla ban isngan ha kalik kawan. Ula kadau ya kani kum hariat arliang bat ki wikwe. Ula kerpat ru ya ke SDO jong ka Peninsula Civil Subdivision ban penkelalem no ya kapor namar kapor kalalong ka bakim khaj ha kalik kawan upai ba na balakhang ha ka prabaje step. Nrei la dakhang no akashipo baje men step ki paj ba kin kham jensur ka mensim khandiat akalit kawan. Khamtam ki tu kinong tre office bat ki khna pule ki balik pule sa Shillong kila ban ba aswa kapor ban khang kata gade akashipo baje men step. Dauki ka badang penya kadang ha ka jing tre jong ka NHIDCL minta ki por ni ba shibun ki jingjia na du rum lai ni ko ter du than pen usla he du mauli lang ka dem yi shibun ki jingtwa shibun ki jing ki long ris ki jiga ka bu jima tena keleng ka jong ikum ka ken hun ni namla aban sngam mi chakmat dan pesngewi ki sokia ka jong ki bedai bat hoi ki pai ba jong ka than jiwa ki don ki bala o chingi kum ka seng kiba pentip singi balai pi sabjar kum tat ter hangim nom shong klikti na ma ka jing shong klikti ka jong ka jing sabjar ni ha ki smi ki por ki ade padau kalong de na kadau jong kwa bagim kwa batang ka kan hun jong kan ya chakmat kadau ka baning kong ai ka de ka bangi kwa hi ba menta da ka movement da ka voice jong ka riwar hi bro ka wei jong ki nong shong shnong jong ki nong chong shnong jong ka riwar na du ki ngan ong bet na du ki rang ba shnong na du ki sing samla ki long kimi ki long pa ye ka bakin mi lang shakmat ye ka bakin pensngew ye ka jing jong ki namar na omdei tang ka jing hi ka balong omdei tang yangi hi kin ong omdo tang yangi kin husing hande ka ne ka de ka jing ma ya baro ki bakiu piat omdei tang ye ka dong ka tan kin keleng ki ba wan shi ka tan ju ni ki tourist kin tar ter kumbang long hapo kan ka jing betre ka NHIDCL mata ki de ki kenro ka jing tu ken de ka jing tuak de kolong ka bashir khai hatu kata te na lo ka taru ki skinal kim don satya ki jing kidak kishin ya pen I bahang ha ge jaka beranjing ma kini ke company kan shimpia satya ya kan bo tengi dap daga soki ya bakrau aga bidei bat kani na galing ga chungi kum ka ken hun tengi mi shakmat bat kum juro ngi kwa lamba jong ke lamba kani ka lat patai ku bor mata ngi kwa ban pha ka message baro ki ken hun jong ka riwana du kising bhalang ba per kising samla bakin mi shakmat ya ka bakin peseu ka sur ka jongki ya ka ban kin ya long ika ju kasur ya ka bangkin mi shakmat and tasya ka jing ka jong kin na kada kata ka dikam nung ka baar ka dai ka ba nakaling ka jong ikum ka kahun ni kwa ba kini ki association mo kini ki kali ka mai ki ba kiu ki bheri ka ba ki ru kin mi lang shakmat ya kan penseu rengkat bat ni kum ka seng ni khot bat ni wer ya pi ya ka ba inum kwa batang mangi kum ka kahun HYC ni baro hi ka kahun ni kan andu kini ki taksi ni kali ka mai per ki ba hap ko area penusai ki penseu na ka long ris kisha hadu ka tala da jia ka jingjia pu si idap da jing si ngim kwa ban yo I pa ka jingjia pu si ngi than ji ngi pa ka tharut ka smer kan wan ga ni ka than ka chung ka ta ka di ka wei hoi ni la don ina ga ka isi jungi kum ka kan hon riwar ni la perkhat ye ka ban lek shai ba pastun dik song hoi ni don ka lenti ni ka la ye ka bangin pa da ka jing tho ni pat kwa ban pa ding tho da ka ni ka khubor ni kwa ban kren shapi ngi kwa khubor shu deputy chief sanangai bakan sapoi ni khubor shu ka tan nok score yung ni sepe ni pa ni ut ya pi ya ka bakin shimchialem ka bede ba ka ni ka mat ka benta ka bede ba la da jia ka ek jingjia pu si in kwa ban jia kan ka bu jing yang ni ki pai pa na shong jong ka thain di war ka jing nama baleng ong kupta nama bangi kwa in kwa ban le kren bar ka ni chen des el kwa ngi skem ba pi em le jing ha ka area ko jing udon ni ka bori ka ya ka ban pek ban kren ban pen bet ini ka jing vi ba ka ni ka surok ten ka daw ka jing twa kan dew na ka por ka bu ka jing ma kala ka ke ta kum bakalong menta ki don ki kali urgent ki bapang sistem ki ba se ban ya no kan kalai na du nong jri wa reu so bar pen so ra te ka bai kali ka sumung yo jitip ki sim sans pa tenang ta de ki swift ki alto ki sim news pa ka bu jing ma ki ba duk ki ba ma ki jing ki bapang ka sistem ki ban se ban ya ka kut lat dan nalo kata news pa long up down kat so pa kali rit ka sumu kalong kum no si hajat nga te na ingin yo ki kade ka bangi soki hadu kata tati kwa ya deputy chief musa bang shimkia lam ya gane ya ka ba un shimkia ya gane ka kam ya ka ba un pen sneu shi company kumdo ko ka jingkran ni ngi kwa do baki briu ju ukini man ban bisit ha kanu ka jaka ka badon jima kidon ka tu ane tadi ki jaka ki bangi
nakaling ka kanhun nakaling ka jongi kong ka kanhun ni saki baki kendro kimbiang satya kilong kasimen ukam das kem ka kendro kawai na ke ka jaka ka pa paunamba kariwa ngitip ka riat arliang ka kendro ri dalyang ngi la yo lembak ka dur ngi la shin dur ngi la pa ka to ka kendro kam skem sate ka simen kam skem ka senjor plat kidong jika kibala sentui ka kendeu ka jingtro na ka foundation kam skem tengi penrem dori ka company NHS kumdo ki engineer ki bakumdo kimpat fit kini ki engineer jong ka NHS ngong be daga ta ka basai ne keleng jong ikum ka kenhun pat ni penrem dori ki engineer jong ka NHS DCL ni ajing yoro ki kontraktor ya ki local kontraktor jong ki batri ka than jong ki battery ki local kontraktor kini ki kontraktor jong ba prestun kum tarter ki engineer jong ki biang adu menta ki pai ba jong ribar kim long risk kim don jingma kim don kanu na complain ya ka jaga ka battery ki briu ki engineer jong ki kontraktor jong ki local kontraktor jong kim don jingma adu menta kam don ka jing ujor na ki pai ba jong tan ka jing ujor kalong ba ki slam palat kom trekam ki bampor palat man pen system tangkata hindre kene ke HDCL pat menta kalong ris sadu kata lada jia dang menta ka empat dep lada jia baka kendro katwa ka podang yai kali ni iki don ki kendro menta tang slap tang kawe kali yu ki kendro kadang sudah kendro dah shibnai ma kila twa no kila kelem no taka bu jing mahala sya lisni sebut dak company kala adep complete kan twa ka pod baka dang yai kali tak kata hai ke beuna kali ka jungi kan hun tengi ni kwa ban pen skill sya ki pai ba no sya non jong ka riwari ni da ni ong ba om de shoot tak kan hun jong ka HYC ndek kan hun ni jong ka war ngin mi ni khot ba ni wer ya baro ya rang ba shnong ginom dei ban shong klik ti ginom dei ban sam ne du ki samla ki ne ki taksi ki ne ki association ba perfect ha bakin shim kia lang he kan ka bentar ka ta hi gede ginom ka jing jung sing tengi kwa let's say madan ki bala phun shingi kum ginom tengi ong ap shwai ka tang ya ni kwa ban mi lang da ka wei ka sur inam lada ka don kam ban lei da ka sur jong ka riwar ngin lei ya kan pesio ko di putih chief sta tang ka wei ru ngi kerpat ya i lamba jong ki la patai ko ki pat ya SDO jong ka sibil nama ka jingkhang ya ka pra ba je ru ki don ki bala ot chingi kum kron te ho pra ba je ka tweet pat ka por lada long ka bala i kwa ban kam pen jin sur no khen det na ka pra ba je ka jingkhang ya kali ban pli no hadu shpo ba je men step to ka sau ba je jan mit ka la biang ne ka bakata ga de wi no pra ba je ki don ki ba ki ba hier shilong ki ba le ki ba wan ki ba tre kam ki ba tre office ki don jing hadu ka ta ki kena kelas ki kena puli ke pala du ta shipo beje shaneng la biang ngi kerpat SDO sibil ba income penjusur kendet ke pola dong kapla ya kani ka benta ngi kata ke bana kali jing sai sin ni penkut ngi ganti di ibu ke jing kerpat bang kwa da kesujung ka riwari te tangkatai kubdeshbu